Kinong shnong jong ka mau blay penden trau ki bahap hapo ka mau kerwat constituency kila penpau ye ka jing benyau namar ki ya kendu jing shibun ha ka kit ka ba na ka jing bam don ka linti ka babyang ban penye so bat kini ki shnong ki bahap hapo jong ka mau plang constituency ha ka jing shisha na ka liang jong ka mau plang constituency ka ladon ye ka surok hadu ka khaput jong ka mau kerwat constituency hendai na ka liang jong ka mau kerwat constituency pat kam don ye ka surok hadu menta ka ban penye so bat kini ka surok kumta na kaliang kipat ba jong ka mau kerwan bat mau plang constituency kilabu ka jing pat jur ya kinong wi khmat bakin saubha ban phai khmat lem ha ka bai dei bat kani ka surok kali namar kipat ba jong ka dong ka than ki don kampalat te khindet kum balai osngeu ya ka jing kren jong u rurong ba de na ka dong ka than loblei te ula bila don hi kiru ka jing sem jing na menta kali kawan menta surok te hakijing sneu ke jonga kum unong chong snong na po mamawar ba ngakwa hi na UMLA jungi bat UMLA jong kamau korwat constituency ba kin pendap ya kane kajing trei bangin sa trei bakin sa trei no mo let's say ba kane kajing king ba yo I menta ba kanang don hapdeng kajing sakut te ni na kaliang kasnong na kasurok nila pendap bat kasurok la poi hadu hangne hajing king te mata ka sa tangga jingking ban pendap na kaliang jong UMLA jungi tenga karpardit na kaliang jong UMLA jong ka mau korwat constituency ba un island ka kene ka surok ka badai ka dong ka than jong ka southwest mo nang ne sa siliang te ba un ai ka surok nang ne hangte ha surok ba nang ba kale kawan kan long kan jing ya sno lang ni bat ka southwest ten ba kali kawan jungi kan long ka basuk ha te na kaparit na UMLA jungi ru ba Eugene Son ba la nang ba un panjing rap lem kam kloy ya ka surka ba un la ban pendap ya kane ka jingking ba kadai ka jingking ka ba ajing mentoy na ka menta ka ka kia ka son nam ta ni kinong rap ni kinong chong snong to lihat kami from coach hang dengan jingking ba ni ba ini lah ada tray pendap ni jingking ni bro kan ka jingking ke klub khap na kalian jungi na ka mokrot te kasurok kelasna na kalian jong ka is klub poi na ka phot ni klub khap ar song ni na ka dong mokrot bila saja orang orang kat yang pada ini senang na mau beli senang ini biasa bisa akan terus na terus jadi dan kami berserok ban pilih bah tahu serok he yang terpat di nung smart yang mukrawat khusus ilmu mungkin ban peg ban jengok ban ya terlang ban siulam nak senang jungi senang ka dong benek trap kaji jungi senang jungi nang ne ka dong jungi nang trap senang ba don kam ban pli ka surok ban lar ha jika ka me kham tuk kale kawan ban kham tuk ka kitaba namar nang tai na surok hana na senang jungi nang sampor ban niat ba arko minit tahu harap saya ke yuk nonton welong itu apa kasurok ikan kelar alhamdulillah. Bagi ni penulang buat kasurok bandai kena nomor